Hallelujah, hallelujah. Ngai ku beli je pi baro ki prabnge bet ki lok ki jor hak kerteu nam penim jing Yesus Kristus ki bayu ban snap nagande ka channel ka ban ka por se ka por la plong ya ka kum ka wei na ki nong sam ya ka khubor ba bha ka tien jong blei hagane ka por manta phai na ka sam jong u David kabashis paar bat khat pra ya kane on tho ya ka pateng ben riu ka ban sawan baru pai ba yau ban sepelong on yaro yau try ke baro ke bela lenno ladam don ga jing bu jing kan mau yaki kan long ga jing sep bat ba ka pateng ka ban wan ru kan nom tip ya kabala legno kam menor lane kadang pawa kabadang paya hagane ga por menta don laitele mat kiba kwa ban kedeo hagane klimat menta ban penyos ngau ya pi baro ban poi se ka phang hagaru kom long brew man brew anom don gano ka kam klem don ga jing tmu habala don ga jing tmu don kam ban don da ka phang knang bo an la ban pendep ya kata ka bala tmu kato ka ni on kdeu ya ki mat ka jing tmu ba kong san ya ka ni ga jing tmu ba kong san ban tho ban yatu sapang late Reverend Singdhar nadu bay dang ikon cenrang jong itai day late only well pot ngam ila sedang bat ila thoru nre baro kata kabaila sedang kala jano klem lapsu kababi ki nong sedang bat pendep ya kapang da gajing alam aplau blay ki kon ki siu na ki kon kantay ilit Singdhar bat ilit kalau pos ngap kila don gajing amir jengmut lang ban pendep ya gane pang bakan long gajing sa jing kan mau ya ka pateng ke ban sawan ke kabatre nadu kemensim kaktenu blay kat kum gajing kentu apostol Paul kol sai lai kelenong ka dekat ke bar pulai ke bong kat ke bapin le to train nado ke mensim komba how try nginget habangi tmu ya ke bau blay us ngau bha o yarap on yarap yangi ban pendap ya ke balatmu habangi tip bakalong kata gade kamon jong ublehi kaburam jong u long belagarku kamat kabar yakane on yatu but on tho nang bagapateng kaban sawan kan tipru de kumbangila puleg to kasam gabaong yakane on tho yakapateng benriu kaban sawan baru paidba yau ban sapelong on yaro yau try wat kita gi padba ki ba on sapelong kabamut ki ban sa khahadin kin yaro yau try ai ngo yo blay ban yo ya kamenta ka te ka jihikai ka pen kan mau ka pen kemen ban tip ka pateng ban riu ka ban sawan komba ka menta ka watan rai ya ka ban tip ne ya ki baladep jin da ki spasnem balalet no ru ne ya ka menor kadang paya komta kane ka jinga thu menta ka bansa jingkan mau pateng ka bansa jingkan mau teng la pateng ya ka por ka bansawan kan sa jingkan mau haga kur ka jat hagi kon ki siu kan sa jingkan mau hagi pat riu ngat kumju khnang bakin tip ya ka ka bau try ula le hagi por ke bala le no
bat kadon gajing temu blay ya kaban sawan kumta kalong gajing aiman sim ban nom sngo that ban sha chitam ne ban pelot yaki por ban yai minot top klem sange watang siteng ru knang bon la ban pendap ya gajing temu ban ai ya ka buram ya ki bade ban yo ka buram kat kum gajing temu bam juko jong ublay hangi kane ka hok bansa pateng ka long gajing ai buram ubriu ubangi dee ban ai buram ya kata gajing khot bahaneng kijing ai bakodor lengba ublay hangi lengba ublay ha iru ngiyo kenti mangi kibamanta ban ai buram ya kajing tresitam jong kibalalej no to ai hakibreu baro ya ka hok jongki ka buram hau bade ban yo ka buram ka jingro hau bade ban yo ka buram rum khalai kalonong ka khot ka ban nyo ka benta ka balai bat ka bakhadu ka menor ka dang paya kan long kumbarat no lam da don ban perkhat ban pensa jingkan mau yaka haba pej yaka rukom jong ublehi kumba na u Abraham hadu u Chris la rasong ka menor ka long gajing temu bam jukud ublehi ka pateng kan duno jiunom lam da don bakit kli ne sha sitom ban pen pau ya ka dang paya ka menor baka pateng ka banwan kan tip rude wat la rengkat bat kajing sngew babe baladir kapor Henry Kermen nang ni kapateng pakit kantip komuwe na kitit barit balakar soy spe kajing kod jimut banle yala ka jong laka long gabarit ru kum kiksiu kum ukun siu na kikun kante ilit singhar baka long balalong pastor banang kong hari jantia haka balang kejong blay mekhalaya badasam kani kajing tu ka long kum ban prat yaki katto kani ki dak kisin bansa adwing kan mau nang baka pateng kan tip yaki eki baro ke balajia ni aingo yo blay nagamta kani bat ni aingo yo blay na gabenta ka jing lamba pla jong ban yo pendep ya gane ka jing temu baro tang na gabenta ka karteng badan bor jong ublen kar khui pi baro on sab teng pat ya gabenta ka babot na gabenta ka buram jong Jesu amen bat amen.